jingkhia jong I marwi hi sentep bagi yang kesem jongki bagi dan jengsu jengateli nak nota Cynthia Mary Shabong pada singkai jong I bendon berbor kemet bakia nak banta bagi kesem jong plentiful Karwanyang bagi kun merok samut Invention Calvinson Edison Gabriel nota pa bagi jongki bagi long berbor apa bagi ada jong play try kontrak Siunabar lai spa lai pusat. Kakateng upa badukon badaman sem Bakhuid. Amen. Kajing e jong try jong yu Jisu Christ bad kajing e jong oblay lembat kajing selok jong omen sem Bakhuid kinon rainkat bad pi baro. Rainkat iru. Kohan men ko para ngisdang ya kene katayo ko bamenta e matakrao to ken nginaiti la de hotrai. Nginaiti ya ki kambaro ki bangide banle Kikam kibangin shem ti ha kene katayo baro kilong kibasiso kilong kibajob kilong kibawan ra jingkerku na kabanta jungi marwe berkumjuru kaying kasem badah kayim lang kasalang kejungi den matakadau ladangi kwa bakine kilong kibajob kilong kibasiso ngide ken banwan khmadu trai banaiti yalade den matakadau to ken langba kene kejung IT kejungi telit telan ngai tiru yalaki jong kipop kisang kijungi ai bot rai unmap kipop kisang jungi ikilat kilat kitam gedona jungi baro kenang bamangi ngilong kita kibreu kiblakre ban simbenta ha kane kejing maya dakawai kesur jong kejing priang lade bangilong kinong pop bat kejing panmap kejungi naut rai badap da kejing snai jungi token gin paish u dakabang yaduai nga pla hau blei badan bor baro badapi ko hanmen ko para bangalale pop shibun da kikam da kijingle klet da kijingle pala jonga da kijingle pala jonga da kijingle pala bakraw jonga namar kata kabaya sa kate sati ya kyangel barkirukoj badapi ko hanmen ko para How try ublay jungi ublay badan bor baro unisne yangi madala map igi pop jungi unyalam yangi sha kajing bom chukut amen try can rat ko blay isne yangi try can rat ko blay isne yangi Christoma Yangi
duai na kebenta kejing suk setelah kepertai kerpange hagit ogiri kibdang dan kejing yaletma kejing ikan ad adu prai usiem jung kejing suk jungi nonra no kejing suk kebakam kloy bat kebapura hagit ogiri inang ya duai na kebenta kejing tumbu baper kijongi kejing don kam jungi baro kerpang yang duai hakan kesngi na kebenta ka ing kesem jong I Matthias langren bat I rikenti sopo kam tame yang duai na kebentai rikenti sopo bama I in yo ya kamet ke bakoi ke bakia kerpang yang hakin kesngi kepadang idang don hau kejing armet bama I in la ban kasuk yai kunlung syakan ke pertai ibadai kedak kejing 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 kutu kejing blai ya kaying kasem jungki ko blai me bapan thmai ya kepertai dagi jing maya bangim la sempang to ai ngi kerpat bayan ya lam ya kabalang jung me daki ain bane junam bat bakan do ya kejing rab jung me ha kane kepertai daw trai jing Jisu Christ ukun jung me ube imat basan sha ringkat bat me ha kejing long kawai jung omen sim Bakhuid ublai junam la junam amen. Kacing pule nak kitab Yesaya. Utrai uang kumne, hakmi ngatau ya kibneng kibatmai, bat kapertai kabatmai. Ya kiai kibamen shua, en om kan mau shu, lane endang bu jengmut. Henrei tukmen bat toshat kemen junom, hakata kabang ngatau. Nambah hakmi ngatau ya ke Jerusalem, banlong kacing kemen, badia upat jongka, banlong kacing sungubha. Nganchat kemen na ke Jerusalem, pengan lek kemen hau pa jonga enom yo snushu haka ya kasur jing yam ne ye kaching len nyar kuslai enom don shu haka ukunlung ubaim tangkhendiat sngi ne utan men uban om impura ya kisngi chong u enak ken kena ya ubayap habaladap shispas nem karta badia ubom im shispas nem enyeu unong pop balatim kinsa te kiying bat kinsa syong haki kinsa thong ki bris owan bat kinsa yobam ya uso chongki kaktin chong utrai Psalm 9 nomor yang sepak tentang An raya royu trai jong
utrai udon rainkat bat pi ka jing pule na ka gospel bakhuid kat kum u Ïukharist kaburam hame ko try Hakata kapor u Jisu lami na Samaria badolale cha Galilea naba u Jisu hi ulala ban ong baunong yatulupa umju yo buram ha snong la jong hanrei habalapoi ha Galilea kinong Samaria kinong Galilea kile padang snobha yu naba kile yo I baro kabaulale ha Jerusalem ha kasni jingkawai namar makiru kilalej sakata ka jingkawai kumta ulawan biang hakana ha Galilea ha kaba ulapan kala wan ya ka te hakapanum ladon uwe unong senchar ubaladon ukon ubapang haba ulayos ngeu bau Jisu lawan pai na Judea sa Galilea ulalej syau badula kerpat yau ba unhiar sa Kapernaum ban penkot yau kun jengu namar uladon hatmir ka jingyap u Jisu ulaong hau lemda piyoi yakidak bad kikampala pin ngej uta unong sensar ula kerpat ko kenrat to wan hiar se shwa bau kun jenga unyap u Jisu ulaong hau kilej u kun jeng pi un u tau breu ulangej ya kaktin ka bau Jisu la kren u bad u la lej kadba udang lej hiar kisakri jeng u kilawan ye kendo ye u bad kila itu bau kun jeng u ula tokit ya naki ya kapor ha bau kun jeng u ula kam pejmat bad kila ong ha u menin ha ka kenta ka bahan yeu ka kisho kalapan laj ye u hangta ukpa ulakan mau klek bakal long tek hakata ka ju kapor bau Jisu ulaong ha u kun chung pi un de ma u hi ulanget bat baro kawe ka ying kasem jong u kane ka long ka kampala ka baar bau Jisu ulapan I nadu balawan pai na Judea sa Galilea ka gospel jong utrai ka jingero yame ko Chris ko hanmen ko para ha ka jing ka junga ka jung pi ngi don shibon ki jing don kam na ka banta kamet jungi bakan he kan san ka jing don kam na ka banta ka jing men sim jungi ba kanang he kanang san ha ka jing ba baha ngi don kam ru ha ki bun rukom na ka banta ka ying ka sam ka jungi ban pendap ban penbiang ki kon ki kti ki don kam haba ki don kam ki le cheno ki le cha ki kimi ki pa lada ki don kam na ki kimi ki pa lada ki kena school ki don kam ki le cheno ki le sha ki nong hikai lane ki bahalor ki bapet ki bakme iki mangama pi ladang itrei hakanu kanu ka kam lane hakanu kanu ka office ladang ngi don kam ngi le cheno ngi le sha ki to ki officer ki bapet ki bakme yangi namar ngitip tang maki ki balaban ayangi ya ka bangi don kam tang maki ki laban ayangi ya ka e ka ba mangi haban yo ha ka jing jungi dei ma takdau ngim don jing atatin lane ngim don kata ka jing kan randen lane ka jing perkhat ka arsen ngan lej ne ngam lej han rei ngi shem ya ka wei ka rai ngahaban lej haw ne namar ngam la ban lai na u ne ngam la ban lai ki namar tang maki lane tang ma u bala ban ayanga ya ka ne ka jing don kam ka ne ka ba ngi perkhat ka ne ka ba ngi le ha ka jing jungi habang ngi don kam ya kano ha ka jing Tikum jo ko hanmen ko para ha ka gospel bang yos ngeu matagas ni yos ngeu ya kata une unong sensar udon ukun ubadan hapeng ka jingpang kisho utip bau Jisu udon ka bor ban
pen im yu la ne ban pen la yu na kata ka jing yap na maruladon hatmir ka jing yap den mata kadau unge bau Jisu don kabor badudon kata ka jing shania bau Jisu ula ban pen im la ne ban pen la im yau ne kon jungu den mata kadau don jing artatin don jing perkat arsen ulei chau Jisu bat ukerpat yau Jisu ulei banwat yau Jisu utang sios ngau bau Jisu unwan hakatakas nong chungu hakana Galilea ula lei chau bat ula wat yau Jisu haden gane ke jing leit bat ke jing wat jungu ula shem yau Jisu le komno udem ko seu hakmat jong Jisu u IT yalade u IT yau kun jungu but IT yakaying ka sem ka jungu ko hanmen ko para kine kidei kibangi haban le ha ka jing em ka junga ka jung pi ni don kam yau blei ha ka jing em jungi ladangi perkhat ha ka jing em sim ni don kam yau blei om dei yakane ka perthai om dei kine badam saudong jungi ladangi don kam ha ka jing bamen ka jung kamet ka jungi ha ka kup ka sem ka jungi ni don kam yau blei om dei kine ka perthai Nyngkong na shop ngi don kam yo blay den mataraw ngi haban lej hakmat jung blay ngi haban lej IT yala de bad yakine gi jing don kam jungi na matang blay ubala ban ay nga bade pi kane ka perthei kamla ban ay nga bade pi kine ki ek badon saudong junga bad jung pi kimla ban ay nga bade pi na maru blay ubade ubala bu yakine ki ek baro keleng saudong jungi den matakdaw tang blay ubala ban plilanti nga bade pi bangin yo ya kana ka jing em men sim jungi bangila ban yo ya kata ka jing dap ka jing biang ha ka jing em jung kamet ha ka jing em jong ka ying ka sam ka jungi den matak daw Nyngkong na shabe ha ba pi don kam kanu ha ka jing em jung pi la ne ha ba pi yo mat ya ka jing pang ka jing sitam ne ka jing ka jing jinjar ka sipa kala not ha ka jing em jung pi ngim don kam ban lej pim don kam ban lej shano ne hano ha ring de ban mare ban lej soblei ban wat yo blay nang ba mau unwan haka jing im jungi haba mangingi wat haba mangingi lek haba mangingi IT ko hanmen ko para klempep mau un sapet dungong yang aban pi mau un sapendap un sapenbiang yangi mau un sari un susumare yangi mau un saweng no ya baro kita gijing jinjar ke kasitam kasipa klanat kabama pi kabamangi ngi kendu haka jing im jungi nang tapan ngiyos ngeu nau ne unong sensyar habau khon jung u la yo ya kata ka jing lai lot na kata ka jing pang kisho haka kalimat ka bau Jisu ang kilet u khon jung pi unim hakata kalimat une khon jung u la yo ya kata ka jing kot ka jing khia ka bapura sachisin habau la tip habau la yos ngeu ya kana kubar ule kumno une unong sensyar ka gospel ka itu yang abade pi but ka ong yang abade pi mau but ka ying ka sem jungu ki ngej how Jisu but ki kloi ban ino ya ka jing don jing em jung ki ban sakri yau Jisu ko hanmen ko para hato mangama pi hadin bangelayo ka jing kurku no trai hadin bau trai la pe la khmi la ri la sumarangi kat ki ne kisnam hato ngilong na em kita ki breu ki bakloi ban sakri yau komune u nong sensyar ma u kon jungu bat kaying ka sem jungu bat baro ki badan hapo jungu ki ngej yau Jisu bat ki sakri yau Jisu kane gede ke jingkhot jong gospel yang abade pi ko hanmen ko para ha kane ka sngi Nyngkong na shabe ngi pen kan mau yala de ngi dei ban lej ban wat yau Jisu lej ban wat yau Jisu lada pila lej pila pin wat yau Jisu pin shem pin kendu yo Jisu kabar ngede ban IT yala de yo Jisu ngede ban IT ya ke bangi don kam ya ke bangi kwa ya ke bangi trang ngede ban IT ya kine baro how Jisu haden bangi la yo ya ke bangi pan ya ke bangi kle ke bangi la ke bangi don kam ngimde ban klet yo Jisu han reng ngede ban shakri ya u ha ke jing em jungi den matagdaw token ko han men ko para ngiduwai ban gipan ko bor nau Jisu hidalade bamu unang wan haka jing im jungi unayingi kana gabor unayingi kana jing silur ya kana jing simpang ya kana jing suto bamangi ngi don kam yo Jisu
Dei mat kedau ngi haban wat yo Jisu hak jeng em jungi ngade banai ti yala de hak Jisu kum churu ngade banya syakri yo hak jeng em ke jungi baman lakasngi and yo yo Jisu Christ yang in pla la ka jong ke chinget nga nget lei a ban bor barok nung Kai kuning Jesus Christ pun ma we ju ku try singi yo la pon no man sem bo khoj asana na yu la ya bala tep yu la ya ha ka sni ka bala ni phat ke ya sin bo khoj ka balang ka tale bo khoj ha ka chi slo ka khoj ha ka chi ma ko pop ha ka chi mi pat ka do ha ka chi mi wam chu amen lai spa du kundu Tuduai ko para bakajingnya junga bajungpi kan long kwa pedang kuna kemad blay kwa badan bor baro ai bangin yo pedang ko trai ngi karpat ya kiso jong kane ke jing trwa balaiti kentang hame knang ba endalapan khoj yangi na kirkom im barem bakanja parthai an pantamai yangi da ke jing san ha ke jing im bakanja beneng da kris utrai jungi amen utrai udan rengkat bat pi to kentu yalaki danot to ngenai utrai ublai jungi da shisha kalong basong hak bat ka badai ka deiti jungi bat ka jing pen im yangi haman la kapor bat ka jaka banai ngu yeme ko kan rat ko pa bu khoj ko blai badan bor bat bom jukut namar melabu na ka banta ka jing bha jing miat yo kun jung me ya kapor bakerpang bakin pentamai bat pen khoj ya la ki danut knang ba endala pen la ya ki na ka jing kwa basneu kinang ban pendan kam ya ki e jong kane ka prathei ka bandu no knang ban kso comes cam ya ki e ki jong ka bom jukut bat kumcha rengkat bat baro ki angel bat kiru khoj ngiaro yame bat ngi pen bana klem sange
ดาชชามาลองบุคคลก็ตรายก็ทำไมจงก็จึงคุยบารอดามารกจางอีกระปาดยเมจอปันคุยปันกันตังยากินเอกิจึงตรวาจุงีดากบพายมันเซมจงเมกุมกอมเจอร์ฮัลโลร์จงกีบักินกลาลองยังงีกัมเมดบัดกัสนามจงตรายจงีอุเจสุคริสฮักปอร์บลาดีโนยูบัดลาคามอนสเงวบาอุลาปริยังยากิจึงชาชุตมอุลาชิมยกปูบัดดักบายงูยเมอุลาคดียายูบัดลายฮลากิสันรานอูองโตชิมบัตบามนาคเนพิบารอนามาร์คเนกลองกัมเมจงายากบานไอทีนากบันตาจงพีหากจุกรกมEndalalayabam ula shim yuku kuri bat kbai ngu biang yame ulai halagi senran uong to shim batodi nakane pibaro namar kane kalong ko kuri jonga jongka jutang bathamai bat bom jukut ya kaban penmi nakabanta jungpi bat nakabanta kibabun nakabanta kajingma pe kipop tole yakane ban kanmau yanga Kajing maya jong kajing ngej. Namar kaca ngik bapen menta ya kajing yap mat kajing mi pa jungu ngitrwa hame ko try yokpu jong kajing em bad yak khuri jong kajing pen em ngi dai nguai dam namar malanyew yangi ki babit ban yeng hakmat jong me bad ban sakriya me da ka bas ngret ngi karpad ya me bangi ki bayo banta hakamat bad kasna mukres ngilong ki bala panitali ka wei da omen semba khoj token mau ko try ya kabalang jong me kabla priang hasatla ka parthai ba topen jana ya ka ha ga jing e ringkat badulyo ukpa ba ko jungi ulbert to bishop jungi ka kan hon ki bishop bad baro ki lingdo to kan maulem ru ya ki henman ki para shenrang bad kan thei ki balayot ya da ka bakarman ya ka jing me pat bad ya baro ki balaklat no ha ka jing isnei jong me to padiang ya ki sha ka jing sai ka khmat jong me to isne yang ibarok ngi karpad yame baringkat bad kamariate sati bakhuid kakmi jong ublai ujesa bakhuid ukurem jongka ki apostol bakhuid bad barok kirkhuid ki balapen sngub ha yame pateng la pateng ngin long ki babet banyo ban chalam ha ka jing em bom jukut bad bangin ira bad pendon borom yame daw kun jong me u Jisu Christ Da'u lambadu badha'u kan long ame ble ukpa badan bo arga jingilong ka wei jongomen sem bakhuid maro ka paramar ka jingero chunom la chunom amen kohan men ko para ha kan khlemat ha bangi duwai kan gi jing duwai ka palo kures lahi kai ngi banduai Token ngin IT la dei how try. Ini awat yo try ha kajing em jungi baman la kasngi. Knang ban yo ta kajing kerku kajing e ha kajing em jungi baman la kasngi. Ko pa jungi ba neng. Kang jungi kumbang ro di ma bi ke belasne ni. Pada badia laming isya kajing pensoi lai ngi na ke basneu to pen lai ngi karpat ko try na kajing sneu baro
aga jing sbon jong me to ai jing suk jing san yak isngi jungi knang ba da ga jing rap ga jing isnei jong me ngin laj barabo na ka pop bangin yo jing ya da na ga jing jen jar baro kat ba ngi dengap kmelanti ya ga jing kramen bakhod bat ga jing wan pat jong nong panem jungi u Jisu Christ ka jong me ka bor ba ka buram junam na junam kotrai Jisu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk jonga ngai api wat pe yaki pop jongi hanrei ya ka jing jong ka balang jong me bat ha ka jing sbon jong me to ai ha ka ya ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me ma me u be bat basan shar junam la junam amen ka jing suk utrai ka nan barabo rain ka bat pi ong in utrai ka tak ka jing suk wei hai wei pat jing suk bat pi jing suk hakme kulang broad jong blai hakme bakit no yaki pop jong ga prathai suk yangi bala shakhat shakane ga jing khawai jong ukun lang broad ko kan rad nam shong hok ba man rung apo ka yin ga junga and raise ong tang tin kamen sem junga kan sakhia hi kamat kasnam kris kan ribat kan yalam yangi sha ka jing embam jukun amen
duai to kitchen ai Bakhuid jong me ko try ngi karpat kin ai jing em yangi da ka ba pan thamai yangi bakin yalam ro yangi shaki ki bane junam da ki ba pan long yangi ki Bakhuid da kres o try jungi Amen. nu ka kri pedang jing ku ki jong o try to pan thamai ki pa jung me ha ka man sem bat ka met ngi karpat ko try ba ya ki to ki ba mem kwa bakin sha pan wet da ki jing su ba jong ka met men pan long ki bas kem jing mod ha ka man sim da kres o try jungi Amen. utrai don rain card bat pi Rekabat hiru. ublay badan barbaron kurkuya pi ukpa badukun badaman sem Bakhuid amen to lisuk i chakre utrai da gajinge i jong pi mar kalyang Isa ho